Kanigate Dudashan MEGHALAYA but ngipriang sopai pi barok syakatup kubor mtaka janmit shoman page ki kubor ki babnya ngin pechuai ki mat kongsan Di Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi yang India Mobile Congress Arhajar Alpusan Hayashin Bumi Kabahani Delhi Bams Mai Justice Suman Sen Chief Justice Mai MEGHALAYA High Court Rajpal Yakun persyak di kulit karib hoy ki nong penkai kendon haka jina kali sedang ka adi karma yogi abhiyan ka jingkai balaisni hadisi office hall ki kubor ki bapinya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulapli pajba hakasiin ka bakhandai ya ka India Mobile Congress Arhajar Arpusan Hayashu Bhumi ka bahanong ba Delhi da ka baong ya ka kum ka digital technology ka bahe tam ha Asia ulapan kesan ya ka jingkala ha ka telecom jangkari India da ka bakado ya ka jingpenyo ya ka 5G lajan barok ka wei bat ka jingpenmi ya ka 4G stack kum ki jingjap bakongsan hapo ka jingtmu jang ka atma nirbhar Bharat Umudi ula kentu ya kinong bay tingka ha ka perthai bantau thambay batshna ha India da ka papenpau ya ka jingkiu jong kari kum ka yo telecom but 5G ka baar ha ka perthai Telecom Technology Development Fund Digital Communications Innovation Square इन स्कीम के जरिए हम हमारे स्टार्टअप्स को फंड्स उपलब्ध करवा रहे हैं 5G, 6G, एडवांस ऑप्टिकल कम्युनिकेशंस और टेराहर्ट्ज इन टेक्नोलॉजीज में टेस्ट बेड्स के लिए सरकार फाइनेंस कर रही है ताकि हमारे स्टार्टअप्स अपने प्रोडक्ट्स बिल्ड कर पाए हम स्टार्टअप्स और देश के प्रीमियर रिसर्च इंस्टीट्यूट्स के बीच पार्टनरशिप को फैसिलिटेट कर रहे हैं Justice Suman Sen ula Bams Mai kum Chief Justice Bathamai jangka MEGHALAYA High Court haka jingalang kabala penlong hine kasni hadar bar hall jangka Raj Bhavan ulad ka jilla UCH Vijay Shankar ula penyaj ya ka jingalang jing Bams Mai haka ba ki riu pau khamat ki bakanthop nadu Menteri Rang ba ka jilla u Konrad ke Sangma bat unong yalam kalyang persya u Dr. Mukul Sangma kilai shim bentalang Justice Sen umi bujli haka jaka Justice Sanjeev Banerjee bat lathung ya u daka President kari India hadin ka jing ai jing menjur na ka Supreme Court Collegium unang bishar bapau haka liang ka an na Kolkata Justice Sen ulawanra ya ka jing shampang ka ba palat live house nam haka nikakam Unong yalam kalyang persya o Dr. Mukul Sangma ula sangye kensan shiteng mit hanong po banpet ya ka jing penyat ya ki kali ha ka por minmit hapo ka jing yalam da u Superintendent of Police ka ribhoy lembat ki he officer kani ka jing thu ka long ban khanglat ya ka jing ya kali khlem da perkhat bat ka jing di buaj hadin ka jing ja yatat kho kali ki balawan ra ka jing yam jongki brio hasilintar ka surak ba National Highway 6 u Dr. Sangma ula ai ka jingero ya ki pulit halor ka jingshim khia bante lakam ya ka jingnya ya ki kali klem da perkhat ba ula penpau ka jing sokhya halor ka jingdon kam bandon ya ka trauma center ka batre kam ha ka district ula kedo ya ki jingja basngosi badang shen hat rang bat umsau nongkharai bat kular ba unsawan jurep biang ya ka ribhoy bat budin ya ka jingya chaprang ha ka bayade bat kilat jingeda bat kilat jingerap karke Look at the notification of the Honorable Supreme Court. Sir. Go by that committee. Yes, sir. I will come and have a program. Sir, sure. Let us have a review. Sir. On road safety because therefore yesterday there was an incident also earlier. Sir. What I am told is that the injured are shifted to Shillong Civil Hospital. Not this one, Hadrang one, sir. Yes, sir. Yeah, trauma center. Yes, sir.
ideally trauma center, which is nearest, Sir. must be the destination Sir, sir. to save life. Yes, sir. Ha ka jing talasi kensan ha kapor minmit u superintendent of police ka ribhoy u VS Rathor ula penlong ya ka jing talasi ha shilenter ka surakpa national highway hanong po man khanglat ya ka jing di buat bat ka jing nya kali klem da perkhat kani kalawan hadin ka jing ja ya takhu kali dangshan ki bla shim ya ka jing imjong ki brio ki jing pen khan ya ki kendon ha ka jing nya kali kentup ya ka jing buat ha kapor banyak kali ki jing ta yit yong bat ki jing pen hairstep palat bat ka jing pendat ia ki light LED klem da yo jingbet kakuna ka ba ki la yo lum tang hanong po kalakot syaka sanlak poin alpupra lak tingka ringkat ki jing kenra bala benrap ha yam bat sning kala penkiu ya ka jing yo lum lingba kakuna habaro ka ke district ka balakot syaka pralak tingka kani ka jing kenra ka bala sedang nadu ka por hinyo biji janmit hadu ka por shitengmit ka thmu banwan ra ka jing shngan ha ka jing ya kali bat paniada na ki jing ja bas ngosi Force, so that their morale also goes high, and to give a strict message to everyone who is commuting on this highway that will be very strict, especially on helmet for two-wheelers, seat belts for four-wheelers, as well as driving under influence of alcohol. Because we have seen that most of the accidents which have happened in last few weeks, mostly it was because of the negligence on the part of driver. So we have tried everything. Now we are like enough of awareness, though we'll do the awareness also, but will be quite strict because we don't want anyone to lose life because of a freak accident. Ka sarkar pedeng kala menjur sanspa kelur tingka ban pinyar ya kakat lengsun jong ka jela ha umroy da san hajar sanspa square meter ka bapin kiu ya ka jinghe jong ka barok kawe shaka shpau hajar sanspa square meter ya ka ni ka jingthmu ban pinhe lale da ka airport authority of India lane ka AAI ban pinla ya ka ni ka kat lengsun ban pinya ya ki lengsun ki bakham he kum ka Airbus A320 bat ban pinla ha ka ban pinbiang ya ki lengsun ki ban shaki nong ba ki bahe kunthup ya ka Mumbai Bengaluru bat Chennai ka jingpen sngopat ba ka bala pinlong da ka MEGHALAYA State Pollution Control Board kala ailat ya ki nong shnong bat ki trai jaka ban pinpau ya ki jing sngo jongki kat ba na kalyang ki pat ba ki priang snobha ya ka ni ka project na ka benta ka yok kot bat ka jing kentiu ha ka kam jungo kai perthe kila kentu ya ki bor pinyat ban pentikna ya ki lat kamai na ka benta ki samlat raishnong bat ban pendap pura ya ka ni ka jing thu ban pinyar ya ka ni ka kat lengsun. We are not against the airport. We are not against the development. We are for the development. So what my question is, we have no objection. We do fully support to upgrade this airport. But the question is now to the government. I'm sorry to say that why it is not fully operational. Ka Hinyotrap Integrated Territorial Organization lani ka hito kalapan pau ya ka jing snus ir halor ka jing beteng ban plebiang ya ki shispa arpun riutili ki dukan dekyat ki badon hasilentar ka surakpa National Highway ha ka jala MEGHALAYA da ka bapin khen ya ka hukum jong ka Supreme Court bat ya ka jing betha jong usnam 8000 khatnyo na ka tanat Road Transport and Highways jong ka sarkar pedeng kabakhang persya ya kum kini ki jaka dikyan habapan pau hene ka sngi hasilong press club u general secretary ka hito uba W Dukar ula penramjur ya ka ne ka jingpen khan bat keno baki don ki dukan ki ba pendon kam ya ki jing tho balai lambakla kum shop open ki balong persya ya ka jing mana total kilometers pa arpun utility one store ke badonha cylinder ke national highway nado riboy nado isjagels Ministry of Transport and Highway kala kamu do uslim adab kanyo baga Supreme Court kala kami do notification mo ada kanyo ban kanyo iki one shop ke badonha surabaya national highway for ni ki dukan ki one shop ni one store ki I know that type code shop open kani ka jing tho have baru ki one store shop open tamu tandang darat jon ni ban buri yang tiga ban yada ban terkenal yang kita ki ka notification ni ko order pa pemi ka Supreme Court kataga Ministry of Road Transport Highway
Menteri Berim bat ubalong ru nomi khmat na kleriat uba kermen shilla ulapan pau ka jing songu ya Menteri rangba ka jilla ubala kershan ban kentiu ya ki kampen roy hanong kendong kenthop ya ka jing tai thamai ya ka jingking mula mano kabadang ya chaprang ulapan kesan biang ya ka jing dawa bandon ka college sarkar High East Giant Hills bat kenturu ban penkala ya ka Giant Eastern College halor ka MLA scheme SRWP uba shilla ulapan tikna ban but rinti ya ki kendon bat ka jinglong ka bashai da ka bakhot ya ka jing pe pnia lingba ka RTI habakran halor ka jing e ki bayade bat udoyong ula banjur ya ka jing don kam bandon kilat ki lenti ki bayade bat ka an hapadeng ka jing e ha ka yo ka kot bat ula penshai ba ka jing kran jong u halor ka jing ja jong udoyong uba 100,000 metric ton namar uslap ki dai tang ka jing mudur am ka jing kran ka bashisha. The scheme is different from one village to the other village. The amount differ and the kind of proposal differ. And the area, so the distance is quite far. Where we feel the needs that since the amount differ especially, need not to show it publicly. If somebody really have this kind of inconvenient or feelings that maybe it's not in a proper way, RTI is always there and they have the rights to file the RTI. A coal will never keep 4,000, 5,000 metric ton in one location. It might be kept 500 metric ton in one location, 100 metric ton, all those areas. So if 1 kgs, 2 kgs in one location carried away, so, and I did even mention that it might be, I did not never say that it was carried away. Ka State Rural Employment Society District Implementing Division lanika Srestit East and West KHASI Hills kalasdang ya ka program aijing hikai kabalaisngi halor ka Adi Karma Yogi Abhiyan Hadisi Office Multipurpose Hall Mairang nado ka phra hado ka shphotarik menta ubnai risau ka jingthmu jongkani kalong banwan ra ya ka jingla hapdeng ki he sarkar kishnong ki thau bat ki nong shong shnong ban snothu ya ki hok jongki haki kampat ba ka Deputy Commissioner ka Kong Anita Kharpor kala banjur ya ki jingdon kam bandon ka jing snos kem ka jingishim benta jongki nong sha hikai bakin long kum ki nong hikai haki block ba per nang bangin la pat pen so tho ya ki do ki bangin train bakin de chafin ngin de bla ban gai de ki a ngin la ru ban pen so tho ya ki pa ba ka panung pom ka duty jungi ke de bangin bangin pen do ya ka to ka jinglong complacent jongki pa ba jungi baleni don kamban le ya kata na malba ki pa ba ki de ban so tho ya ka ya ki rights jongki ka Giant Hills Wildlife Division Jowai Jongkatanat Forest kala penlong ya ka jingelang penkut no ya ka Wildlife Week arhajar arpusan hakli riat West Community Hall halor kapang Human Animal Coexistence kani ka program ka banjur halor ka jing pene pensa ya ka mariang hapdeng ka jingwan ka roi kapar bat ka jingeda ha ka imlang salang ha ka ba u doctor P nong tudu jongka Giant Eastern College ila ai jingkran ha ka tekisngi ki he sarkar bakan thop ya divisional forest officer I nimanchwa lalu bat ki nong trai jongka tanat forest haringkat bat ki khana skol ki lai shimbenta ha kani ka program la rakhe ya kani ka program hakal lengkari na do ka artarik hado ka pratarik menta ubnai risau banyada ya ki jing thau ba im lingba ka jinge trai lang chongki pajpa Karibhoy Youth Federation lani ka RBYF Bernihat Circle kalapenlong ya ka jingelang penkup puram ha Bernihat ya u President Berim uba Sosthanes Sotun uba menta ulong kum u MLA MDC jongka Jirang constituency bat kum u Menteri Sarkar kinong yalam jongka RBYF kilayaro ya ka jinglong nong yalam jong u bat ka jingtri shitom ha ka ba kilayaro ya ka jingkiu jong u na unong yalam jongki samla sha u Menteri u bedepet ya ka tanat CNRD Secretariat Administration Department but General Administration Department. Uba sotun ulapan pau ya kajing songu na kabenta kajing yo jingkershan ha usnam arajar khandai arajar khatar but ulakentu ya kisamla bakin wanra kajing yateli kajing shlur but kajing long adakar habaro kilyang na kabenta ban kentiu ya ka imlang salang.
Hadin balami ki kubor baka berni hat kalong kum kawai na ki jaka bajabo tam nakalyang kabor penyat district jong karib hoi ke umling CNRD block bat ka Green Tech Foundation kila penlong ya ka jingpun coach nong hinne kasngi ban pun smooth ho pajba halor ka jing coach jing suba ya ka ni ka jingpun coach nong la play the block development officer uba Eric Kelvin Dakar ha ka bala sakhi ya ka jing shim benta na du ki nong elam shnong ki samla pule bat ki pajba nong shong shnong Kajing penlong ya kanika program kalong ban penku ya ki jabo jaban batru ban hikai ya ki patba syapang kajing le khoj ka bakila ban penne pensa ka Green Tech Foundation kala penbana ban penyar ya kanika jing thmu seki ar photeli kishnong ban penshai halor kajing jabo hakal air bat ka lingba kajing trelang jong ki patba. Each one of us is to carry forward this legacy of cleanliness which will begin not only from today but also from tomorrow and from yesterday in fact. So whatever is to be done to bring cleanliness to these 20 villages, it is our collective responsibility, and all the headmen, all the Senglong Khmer, all the Seng Samla, all the citizens, all the residents of each and every village, of each and every household has to actively play part in this goal that we have to achieve. Mentang ini pet ya kajing long jingman kasun benang hatura kajing kriat kalong arpo degree Celsius bat kajing shit kalong arpo nyo degree Celsius kajing sengam ka hau kalong nyo pusan nak shispa bat kajing hap slap kalong nyo millimeter haba pai pat hanong ba shlong kajing kriat kalong khat nyo degree Celsius bat kajing shit kalong arpo degree Celsius kajing sengam ka hau kalong nyo kendai nak shispa bat kajing hap slap kalong khat millimeter Kadba hajawai pat kajing kriat kalong kat nyo degree Celsius ba kajing shit kalong arpo degree Celsius kajing sengam ka hau kalong nyo pun rio nak shispa ba kajing hap slap kalong pra millimeter kala bandon kajing hap slap ba melung bala ba kajing tit upper that haki babon ki jaka hatura shalong bajawai Shaban poi shaka bukut jong katuk kubor ini api biang saisen yakimat kongsan Lead Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ke India Mobile Congress Al-Hajar Arpusan Hayashul Bhumi ke Bahan New Delhi. Bam Smai U Justice Suman Sen kum U Chief Justice Kithamai ke MEGHALAYA High Court Haraj Bhavan. Yakun Persyaki Pulit Karib Hoi ya kinong penkheng kendon ha kejingnya kali kelam deperkat. Bat sedang ke Adi Karma Yogi Abhiyan kajing aijing kai balai sni DC Office Hall Hamairan. Tipalok katung ilapoi syakapakut jang katuk pojing imta kajan mir hadum ne syambiamat pilai syai ksi kublai piparo.